Prah! Lad Prah! Em Prah! Em Prah! Em Prah! Hari la jam! Hari la jam! Hari la jam! Ïoh mynder! Ïoh mynder! Ïoh mynder! Lad Prah! Lad Prah! Ki nongïalam jong ka Khasi Students Union ha ka miet jong ka 19 tarik u Nailar 2026 ki la pynpaw ïa ka jingsngewsih halor ka jinglong jingman kaba la jia ha kane hi ka sngi, kata ha ka 19 tarik jong u Nailar. U President ka KSU, Raymond Kharjana, haba ïakren bad ki nongpathai khubor, u la ong ba ka seng ka la pynlong ïa ka jingïalang paidbah ha kine ki sngi bad ki la long kaba ïaid beit bad kaba jai jai. Hynrei ha ka jingïaid rally ha ka 19 tarik, la don ki riew shim kabu kiba la leh ki kam da ka jingthmu ban pynpulom ïa ka jingdawa bad ïa ki mat jong ka seng. Ka seng ka kwah ba kan don ka jingjop ïa kane ka mat jong ka, kumta ka la shim noh ïa ka rai ban pynsangeh noh shuwa ïa ka public rally, hynrei kin pynlong noh da ka sit-in demonstration na ka jingïashong khlaiñ mongor ha ka por janmiet ha ka 21 tarik u Nailar, bad yn ïashim bynta thik tang da ki dkhot ka KSU. U la ong ba ka jingpynsangeh ïa ka public rally ka dei hadien ka jingsakhi ba ki riew shim kabu ki la wan ïashim bynta ha ka jingïaid rally da ki thuk thuk, bad ki la leh ki kam kiba pynthohbria bad ban pynpulom ïa ki mat jingdawa jong ka KSU. Haba la kylli ka KSU kan ai ka jingïatreilang bad ki pulit ban wad ïa kine ki riew shim kabu, bad ka seng ka suba jur ïa ki dkhot jong kiwei pat ki seng ne ki seng saiñ pyrthei kiba thmu ban pynpulom ïa ka jingïakhih ka KSU. U President ka KSU u la ong ba na ka liang ka seng ka kloi ban ai ka jingïatreilang bad ïa mynta hi kam pat lah ban kynnoh ïano ïano, lada u A ne u B, khlem da don ïa ki sakhi bad ki sabut kiba biang. U General Secretary ka KSU, Ruben Najar, u la kyrpad ba ym dei ban thew ne ban beiñ ïa kaei kaba jia ha kane ka sngi. Namar kim shym la poi pyrkhat ba ki thuk thuk bad ki kali kin poi da ki spah tylli, bad kim shym la mutdur hi ruh ban mih kum kine ki jingjia. Namar baroh shi katta ki jingïalang ka KSU ki long kiba ïaid beit bad kiba jai jai. U la kyrpad ïa ki paidbah ba kin kynmaw bad ban kyrshan lem ïa ki mat jingdawa jong ka KSU. Ha jingshisha, ha ka jingïaid ka rally, ngi kham poi pyrkhat, ta ka daw ha shuwa pynwai ka jingïalang ruh ngi la pynbna ban don sa public rally. Hynrei ynda ngi la shong la dep, ngi la shong dih sha, ngi la sdang ïohi ïa ki khubor kiba mih, te ngi sngewthuh ba kane ka bynta long ki la don kiba la rung hapoh ban shim kabu ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Mo, bad na ka liang ka seng hi ruh ngin sngap jar ïa kane ka bynta, ngin wad ïa kiban don kti, kiba don kti ban pyrshang ban pynpulom ïa kane ka jingïakhih ka jong ngi. Na ka liang jong ka seng hi ngi long kiba kloi ban ïatreilang. Haba ïadei namar lada ngi kum ngi ong ba ki thmu ban pynpulom ïa ka jingïakhih ka jong ngi, te ma ngi lei ngi kiba nyngkong kiban ïatreilang. Da don kano kano ka jingdonkam ban ïatreilang. Kaba ar pat ka long haba phi ong, namar u paid u la bun, te ba ngin ong ba ngin kynnoh ba ïa u Mister A ne Mister B, ne kynhun A ne kynhun B, te ngin ym lah. Mo, ta kam bha ruh ba ngin ïa ban kren ïa uta lada ngim pat don ki sabut, ki sakhi satar kiba biang.